Lengok ngan ki paiba jong ka jela kari khasi jongi hadin bas sapriang viral kane ka wake video kabalami napok mau kerwat kane ka video kuma pilasaki layoi baki belang kila syong kila lekai hapok kate ka tenum jong kate ka CHC mau kerwat ki paiba hadin bikila sakhi kane ka video kila ya komen dak ki ba bun chat dan ki baang ba kane ka de ka aka ka ba amla modur halor ka rukam trekam jong kate ka CHC ba dan ki baang ba ka jingajan jong kate ka CHC bat ka mariang hapo kate ka jaka hala pelong yu ki belang bat wat bakin kiu sapo ki tenum jong kate ka CHC ki yo ban kiu kat ba ki man Henry nakaliang jo piki pai bagi ba pai kene ka video ayu pidan menang Henry kene ka video kala viral ba menta